Kublai pi baro nak liang kadu dashen kendra Shillong ipiliang sobhai pi syakatup kubor mataka janmit. Shwaban pash ki kubor ki babanya ngenya pet shwai ki mat bakong san. Let ke Presiden ke India sya UK banyashim benta hakasngi tep Don Burom yakas im Elizabeth ke baar kabanlong lasyai kasngi ha Westminster Abbey. Ong Amit Shah baka sorkar ka angnut ban penyesno ya baro ki benta jong ka im lang sa lang. Rakhe ka balang Unitarian ya kalingko dap shispa laipusan snem ha Meghalaya la penlong ya shibun tali ki program ha Shillong ba Jowai. Bat pelat Menteri Ketenat Social Welfare ya kamat trekam nak benta ki breu ki badan jingduna ki dikhat met ha East Giant Hills. Ki khubor ki babania kumshi benta ban penpau ya kajing sngaulem nakaliang jong ka sarkar India ka President Kari ka Draupadi Murmu kala poi ha Westminster Abbey nakabenta laisngi ban let ya shim benta ha kasngi tep Don Buram ya kas im Elizabeth baar la shai kasngi ka Murmu ka balapoi hinin ka janmit kan salet ban ya shim benta lang bat sans pa angut kinong yalam ka perthei kenthop ya President ka United States u Joe Biden bat kis im nakaleng ka perthei haringkat ka jinga don lang ki hajar ngut kinong let on tep kibalakmi lenti ban poi ha abe nakabenta ga jingle buram bakhaddu kaban sedang ha kapor khatwe beje men step bat ban penkut pat da ka jing ngap jar ka ba arminit hadin shi kenta Menteri Ketenat ki Kampok Ying Amit Shah ula ong bakajing angnut ka sarkar Modi kalong ban penyesno ya baro ki benta jong ka imlang sa lang. Amit Shah mantakasngi ula kawe lama ya ka Prime Minister Narendra Modi cross country slum race ha Major Dhyan Chand Stadium ha New Delhi hine ka step. Komba shipau hajar ngut ki kena bat ki samla na keleng ki slum kilawan manyashim benta ha kene ka jinga mare usha ula ong baka seng ka rakhe ya ka sngi kha jong Menteri rang badu kari kom ka seva pakwada ka jing thmu jong kene ka jinga mare ka long ban penpau ya ka jing don sap ha ka jinga le kai sport jong ki samla basa ha ki jaka slum ha Delhi La rakhe ya kalingko dap shispa laipusan snem jong kabalang Unitarian ha Meghalaya matakasngi. Kumjo ru kabalang Unitarian Jowai kala rakhe ya kanikasngi ringkat ka pangpedeng ka jing IA ublay ban im kimin sim. Kabalang ha Jowai kade kabalang keme jong baro ki balang Unitarian balaseng ya ka da uhajom kisor sing lingdo nongbri bam kwai hadwar ublay haka khat pratrik unai lor shi hajar praspa prapunyo. Kumshi benta jong ka program ki dikhot jong ka balang kilaya lumlang ha phalau yeng mani ban ai buram ya uhajom kisor sing lingdo nongbri lakin ru ya kalama jong ka balang Unitarian da UGM lamar hakapor no phai sngi la penlong ya ka jingya duwai lang da ki riu nget ha yeng mani bat hakapor janmit la penlong ya ka jingya yai procession ha Jowai haba ai jingkren shakadidi news Shillong u Reverend HH Mormon ulaong balala ban rakhe biang ya ka sngi hadin arsnem nakadaw ka jingwan jong klam COVID-19 Founding of the church in a grand way. As we all know, the celebration in the last 2 years has been affected due to the pandemic. So, in short, this celebration is unique in the sense like it's a revisiting anniversary again for many of us because we have missed celebrating this very auspicious occasion. Kumshi benta jong ka jing rakhe ya ka lingko dap shispa laipusan snem jong ka balang Unitarian la penlong ya ka program ha kanong ba matakasngi ha ka balawan banya shim benta lang da kinong ya lam balang baper lawan ban pen ipo ipieng ru ya ka sngi da ka jingwan ya shim benta lang Menteri ka jela uba san bor shulai uba long kum ukongsan bat uriau pau khmat ka pule puthi uba Silvanus lamare kum usimbut kongsan Menteri Ketenat Social Welfare Kermen Shelah hinin kasngi ula pelat ya kamat trekam na kabenta ka baha kamiat jong kibriu ki badan jingduna ha ki dikhot met ha East Giant Hills ha ka program balalong ha kleriat
Kajing temu jong kene ketenat kalong ban itu ya kahok bat kajing yo lait lu jong kibriu ki badan jing duna ki khot bet bat kumju ban penlet jingmut na kabenta ban kentiu ya ki kor ki bor bat ki tiar kitar ki badan kam na kabenta jong ki usilla ubalong ru kum ukongsan ula pentip baka sarkar jilla leng ba ketenat social welfare klashim ya kajing pentrekam ban penyar ya kerukom ai jing rap pisa syakibriu ki badan jing duna habakren halor ka district policy on persons with disabilities u deputy commissioner ka East Giant Hills district u Abilash Baranwal ulaong bakani kamat trekam lalek nang bakan long kajing mentoy nakabenta ki brio ki badan jing duna haga jingalang usilla rengkat bat kiwe ki rio paukmat kila IT ya ki jing ai jingarap bat ki tiar kum ki tricycles ki wheelchair ki artificial limbs ki tiar yo sngaw ki ding do bat ki walker sha arspa angut ki nong yo jing mentoy Ka onam kadai katamasa bajura ke shisian shisnem ha Kerala India. Nakabenta ki nong Kerala kene katamasa kadai kajing rakhe kabakongsan ha gajilla ba kakentop ya shibun ki tamasa tenrai. Kane karukom le niam ka yasriem ya kajing le niam ki Hindu kabla ai burom ya usiem Mahabali bat Vamana. Hashalong ka Meghalaya Unit of All India Malayali Association kalarake ya ka onam ha David Hall jong ka Army Public School Shillong. Hakabiya day bat kani ki khana na kani ka than kila sha pen ko buram haga jingla jongki ban le bha ye ki examen ba pher haba a jingkren ku mukongsan u MLA ka Mauhati constituency u ba dasakyat lamare ulaong ba ki paj ba jong ka jilla ki le kemen lang haman kita masa haga ju ka por ula pentikna ban a jingyarap hadian habut na ka benta ki jaj ben riang Malayali ki ba syong basa hapo ka jilla very small citizens of Meghalaya. You being a part of us is something very privileged, and I hope that there will be many things to learn from your culture, and I hope there's many things for you to learn as well from our culture that we have. And today, as a representative of the people of Meghalaya, as a friend, as a younger brother, as an elder brother, maybe son, I sincerely show my appreciation. It has always been a pleasure to be a part of this very, very wonderful festival of yours. Palat shilak ngut ki brio ki lalet ban aisna manin kasngi kum shibenta jongka raktadan amrit mahotsav kabla pen sedang ha kasngi rakhe ya kasngi kha umintri rang ba du kari kabla thau record ha ka perthai ha ka jing aisna ba shisngi palat riu hajar tali ki kam ladet ban ai jing menjur ha ka lengkari kum shibenta jongka ne ka program ka Jowai Civil Hospital Blood Center ringkat ka jinga lang bat ka Woodland WK Hospital Sabah Muswang West Giant Hills kila penlong ya ka blood donation camp ha Woodland WK Hospital hinen kasngi hakaway pat kalyang ka Nyautrep National Youth Front Northern Region bat TULBA Nongpo Circle ringkat bat ka blood bank na Civil Hospital Nongpo kila penlong ya ka blood donation camp bat ka program pen sapriang jingtip hinen kasngi udkhot jong ka HNYF bat TULBA omtang ba ulawan ya shimenta ha ka program pen sapriang jingtip henry ula ais nam ru kumshi benta ban penlong ya ka raktadan amrit mahotsav ka ba job Mentapat nganyapet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha shilong ka jing shet kalong arpu nyaw point iwe degree Celsius bar ka jing kriat kalong kan nyaw point pra degree Celsius ka jing ngam ka haw kalong ripu pra na ka shi spa men step bar pra pulai na ka shi spa jan meet kandon ka jing hap slap ha ki babun ki jaka sa shisen pat ngi pen kamaya phi ba ya ka ni ka khubor jongi phila ruban pet live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong Shwaban poy siya kapukot jong katuk kubon ng japet biyang sa shisiyan ya kimat bakong san. Let ka President ka India siya UK pada shimbenta hakasngi tep don burom ya kasim Elizabeth Baar kabanlong lasyay kasngi ha Westminster Abbey. Ong uamit siya baka sorkar ka angnut ban penyasno ya baro kibenta jong ka imlang salang. Rakhe kabalang Unitarian ya kalingko dap shispa laipusan snem ha Meghalaya lapen long ya shibon teliki program ha shillong bat Jowai.
Bat pelat Menteri Ketengat Social Welfare yang kamat terekam nak kebenta ki beliau ki badan jingdunah ki dekot met Hais Giant Hills. Te parlok katung ila poisha kapakut jong katup kubor jungi metaga janmit. Hadu bang dia syambiang bat pila syai keski kublai pi baro.